Ka bynta ïa kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong phi iwei pa iwei ha kane ka step ka long, kumno ban long kiba khlaiñ ha ka jinglong mynsiem. Kane ka bynta ka long kaba donkam tam ïa ngi iwei pa iwei, khamtam eh ïa kito kiba la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim, ïa kito kiba la mad ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ki, ban long ki briew kiba khlaiñ ha ka jinglong mynsiem ka long kaba donkam haduh katta katta. Ka jingkhlaiñ ka long kaba donkam bha ba ngin ïit bniah bad ba ngin phikir bha, lada ka dei ha kiei kiei kiba kynja met lane ha kiei kiei kiba kynja mynsiem, ka donkam ïa ngi ba ngin da phikir lane ba ngin da ïit bniah haduh katta katta, khnang ba ngin ym hap noh kein ha kiei kiei ki jingpynshoi ki jong u bymman. La ka long ha ka met ka phad ka jong ngi ruh ka donkam ïa ngi ba ngin ïit bniah. La ka long ha kiei kiei kiba kynja mynsiem, ka donkam ïa ngi ba ngin ïit bniah, khnang ba ngin lait na kiei kiei ki jingpynshoi ki jong u bymman, lane khnang ba ngin lait na kiei kiei ki bor ki jong u Soitan, ki bor ki jong u bymman. Khamtam ha kine ki por kiba mynta ngi i bun shisha kata ka jingjot. La ka long ha ka met ka phad, la ka long ha ka jinglong mynsiem ka jong ngi, ngi mad shibun ïa kita ki jingjot lane shibun kita ki jingsniew. Te kumta kaba donkam tam ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por ka long ba ngin long shisha kita ki briew kiba khlaiñ. La ka long ha ka met ka phad ka jong ngi, la ka long ha kiei kiei kaba kynja mynsiem, ka donkam ïa ngi ban long ki briew kiba khlaiñ. Ngin leit ban peit bad nga ha kane ka por ïa katto katne tylli ki bynta kiba kren shaphang kata ka jingkhlaiñ kaba kynja mynsiem. Kaba nyngkong hangne ka long, phin rung sha ka jingkhlaiñ kaba kynja mynsiem dei ha ka sngi kaba phi mad ïa ka jingkha pat. Ban long ki briew kiba khlaiñ ha ka jinglong kaba kynja mynsiem dei ha ka sngi kaba phi iwei pa iwei phi mad ïa kata ka jingkha pat kaba long na ka um bad na u Mynsiem jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 12, hangto ka ktien ka jong U Blei ka ong, hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kito la ai bor ban long ki khun U Blei, kata ha kita kiba ngeit ha ka kyrteng jong u. Hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kito la ai bor ban long ki khun ki jong U Blei. Ha kita ki briew kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim, ha kita kein la ai bor ban long ki khun ki jong U Blei. Bad ka ong shuh shuh, ha kita kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong u, bad ha kita kiba ngeit ïa ka kyrteng ka jong U Jisu la ai ïa kata ka bor ban long kein kiba khlaiñ ha kaba kynja mynsiem. Bad lada ngi peit ka bynta kaba ar pat ka long, phin long khlaiñ da U Mynsiem Bakhuid. Kata ka dei ka bynta kaba ar, ban long khlaiñ ha kaei kaei kaba kynja mynsiem, ngi donkam ban long kiba khlaiñ ruh da U Mynsiem Bakhuid. Phin long khlaiñ da U Mynsiem Bakhuid. Ngin peit ïa kane na u Mika ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 8. Hangto ka ktien ka jong U Blei ka ong, hynrei ma nga shisha da U Mynsiem U Trai nga dap ka bor bad ka jingbishar bad ka jingkhlaiñ. Hangto ka kren sha ngi iwei pa iwei ba da ka mynsiem ka jong U Trai la pyndap ïa ngi da kata ka bor bad da kata ka jingkhlaiñ. Lada ngi don shisha ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei hapoh ka dohnud ka jong ngi, yn pyndap ïa ngi iwei pa iwei da ka bor ka jong u, bad yn pyndap ruh ïa ngi da kata ka jingkhlaiñ ka jong u. Lada ngin peit ïa ka bynta kaba lai, hangne ka long, phin long khlaiñ ruh da ka ktien ka jong U Blei. Ban long ki briew kiba khlaiñ ha ka jinglong kaba kynja mynsiem, donkam ban long kiba khlaiñ ha ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba donkam tam ha ngi iwei pa iwei kiba la mad ïa U Jisu Khrist bad kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist. Lada ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei hapoh jong ngi, ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki bor jong u bymman, ki bor jong Soitan, ki bor jong ka jingpynshoi baroh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi, ngi lah ban ïaleh pyrshah lyngba ka ktien ka jong U Blei. Hynrei lada ka ktien ka jong U Blei kam don hapoh jong ngi iwei pa iwei, lada ki wan ki bor ki jong u bymman, lada ki wan kino kino ki jingïaleh pyrshah lane ki jingpynshoi ki jong u bymman, ngin hap noh kein ha kita ki jingpynshoi baroh lada ngi iwei pa iwei ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei hapoh jong ngi. Ngin leit ban peit bad nga ïa kane na ka shithi banyngkong Ïoannis ka lynnong ba 2 ka dkhot kaba 14. Hangto ka ktien ka jong U Blei ka ong, nga la thoh ha phi ko ki samla, naba phi long kiba khlaiñ, ba kata ka ktien U Blei ka ïaisah ha phi, bad phi la jop noh thiaw ïa uta uba sniew. Ka ktien ka jong U Blei ka ïaisah kein ha ngi iwei pa iwei ba ngin jop noh thiaw ïa ki jingsniew baroh. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei, bad ka donkam ruh ïa ngi iwei pa iwei ban long shisha ki briew kiba khlaiñ ha ka ktien ka jong U Blei. La ka long ba ngin pule ïa ka ktien ka jong U Blei, la ka long ba ngin tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ka long kaba donkam haduh katta katta. Te kumta ka jingkyntu ka jong nga ruh ka long, to long phi ki briew kiba ïeit ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, bad long ruh ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba saw bad kaba khatduh hangne ka long, ka jingsliang ban ithuh shuh shuh ïa U Blei ka pynkhlaiñ ïa ka jinglong mynsiem. Ka jingsliang ban ithuh shuh shuh ïa U Blei, lane ban long kham jan shuh shuh sha U Blei, kata keiñ kaba pynkhlaiñ ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi iwei pa iwei. Kata keiñ kan pynkhlaiñ ïa ka jinglong mynsiem ka jong nga bad ka jong phi, da kaba ngi sliang bad ngi kwah ban ithuh shuh shuh ïa uta U Blei, ïa uba ma ngi ngi ngeit bad ïa uba ma ngi ngi shakri. Lada ngin peit ïa kane na u kitab Daniel ka lynnong ba 11 ka dkhot kaba 32, hangto ka ktien ka jong U Blei ka ong, kita ki briew kiba ithuh ïa U Blei jong ki kin long kiba khlaiñ bad kiba nang jop. Kita ki briew kiba ithuh ïa U Blei jong ki kin long kita ki briew kiba khlaiñ bad kin long ruh ki briew kiba jop ha kiei kiei baroh. Hynrei ki briew kiba ithuh shisha ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki, kita ki briew barabor kin long ki briew kiba jop. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.